Balei phim dei ban shoh jingïeit ban mon samla lane ban shah pynngop ha ka kynthei kaba la don khun lane kumba ngi ong ha ka ktien Khasi ka kha ïap saw? Namar balei ngi kren mynta ka sngi ïa kane ka phang? Don uwei u paralok u buh ïa ka jingkylli phone text napoh Aphira WhatsApp account, u ong ba Aphira, kaei kaba nga dei ban leh namar ba kane ka kynthei kaba ka samla jong nga kaba la don khun ar ngut, nga ong ban ïashong noh hynrei ka khlem treh na mynta ban ïashong noh. Bun barabor na ka por sha ka por nga ju ïoh ïa ka jingkylli ha kaba ïadei bad kine ki shynrang Khasi jong ngi kiba dang samla ïa lade, kiba ki itynnad ïa ka kynthei kaba la don khun. Balei ka long kumne? Dei namar ba kaba nyngkong ka jinglow confidence jong ki ban attract ïa ka kynthei, ban tyrwa ïa ka kynthei kaba dang samla. Hynrei kane ka kynthei kaba la don khun pat ka suk bha ban shu kren malu mala, kane ka kynthei pat ka la ai lain hi, la tur hi puk puk kumto, kloi ban ai shongkulai ruh shu ïoh shongkulai barabor. Kane kam dei eh ba ki ïeit ïa kane ka kynthei, hynrei namar ba ki suk ban ïoh shongkulai bad kane ka kynthei, mynta ki shah teh mraw ha ka jingsngewtynnad kane ka jingshongkulai bad kane ka kynthei. Te mynta nga kwah ban wanrah ïa ki samla, ki paralok ba ïeit jong nga, ba kane ka long ka balei ngi kum ki shynrang ngi dei ban kiar na kum kane ka lynti kaba ngi dei ban ïaid. Hooid, mynta don hangne ki riew kynthei kiba peit ïa kane ka video kiba ong ba Aphira phi kren ïa kiba kren beiñ ïa ki kynthei. Mynta ngi ïa pyrkhat lada u khun jong phi, u khun shynrang jong phi u don samla ar ngut, kawei ka samla kaba dang samla, kaba biang, kaba nang, kaba don akor don burom, kawei ka samla pat jong u pat kaba don ar ngut ki khun bad kaba la don lok ar ngut lai ngut. Mynta na ka bynta jong une u khun shynrang, ïano phi kwah ba un jied? Khlem pep phin kwah ba u khun shynrang jong phi un jied ïa kane ka kynthei kaba dang marwei, kaba samla kum u, bad kaba don burom ban ïa kane ka briew kaba la don khun tang shawei. Balei? Dei u khun shynrang jong phi. Mynta hapoh ka YouTube ha Ri Khasi, ki paralok baroh kiba peit ïa ka Aphira channel ki dei ki hynmen para jong nga. Nga kwah ban ai ki, ai jingmut na ka bynta jong ki ba kim dei ban ïaid bakla ha ka jingjied lok jied samla jong ki. Te mynta na kata ka daw ngam isih ïa kino kino ki riew kynthei, ngam kren pyrshah ïa ki riew kynthei, hynrei nga ïeit ïa u la u hynmen u para la jong uba don ha ka Bri Hynñiewtrep. Mynta balei ka long kaba bakla ba phin jied ïa ki kynthei kiba la don ïoh khun awei? Mynta ngan kren ïa phi ka nuksa kaba jia shisha, kane ka dei jingïathuhkhana kaba jia shisha. U don uwei u paralok u leit bylla, ngi ïa bylla lang mynshuwa, ngi leit bylla lang mynshuwa, ngi leit kynroh, ngi leit trei kynroh, ïa kit maw ïa kit shyiap. Une u khynnah u ïoh ïa ka lok kaba la don khun lai ngut. Mynta lada u pang ruh hap ban trei, lada u shitom ruh hap ban trei, uba ïong khlieh teng teng, uba ïong khlieh malu mala mynta la tlot la thait bha ruh, u hap ban trei la ka trei beit namar balei? U hap ban pynbiang ïa kine ki khun kiba don sha ïing. Sngi sngi saitjaiñ kane ka lok ka la, u la hap phone, la hap ban phah pisa sha ïing. Hynrei pat kaei kaba sngewsih ba kthang bad kaba pynkthang ka dohnud jong nga ka long ba ynda u la leit sha ïing, kane ka lok u ïathuhkhana ba u hap ban shet ja hi, da wan bylla ruh hap ban shet ja hi ban bylla, hap sait tiar hi, na kata hap ban sait hi ïa ki jaiñ ruh. Plus ïa kata ka ktien, ka jingkren jong kane ka kynthei ïa u ka long kaba sniew, ka sniew ktien haduh katta katta bad u dap shisha da ka jingkthang ka mynsiem. Mynta ngan ong ïa phi paralok, balei phim dei ban treh ïa kum kine ki kynthei? Mynta kumno kong, lada kane ka kynthei kam nang ban burom ïa la u lok ba nyngkong ba un neh, kaei ka jingkhmih lynti kaba un burom, kan burom ïa phi? Kam ïeit ïa phi, hynrei ka shu ïeit ïa ka pisa lane ka tyngka kaba phi lah ban ai ban pyndap ïa kine ki khun kti. Kane ka long ba bakla, wat beit da ka samla, da ka kynthei kaba dang samla khnang ba phin ïoh ïa kane ka jingsuk hangne ha sla pyrthei. Sa kaba ar, ka daw ba nyngkong ka long ba, ka daw ba ar ka long ba paralok ngeit ïa nga. Ha khamtam hapoh ki Shillong area, khamtam bun na ki kynthei dei met, bun na ki kynthei dei met ki dei kiba la don khun lypa shawei, lane te ma ngi ong ktien phareng ki single mom, lane ki thaw ki khaid bsaw. Don shibun ki paralok kiba ïathuhkhana teng teng kumto, oh ba kita ki khaid bsaw ki ai lain, ki leh kane ki leh katai, bun ki jingïathuhkhana kiba sngew salia ban sngap ruh. Namar kata ka daw, kum kine ki jing, namar balei hapoh ka jaitbynriew jong ngi, kine ki longkmie ki don ha ka bor ha lade, ki dei ki nongsynshar ïa la ka jingim la jong, ym don ba ïalam lynti ïa ki, kim treh kohnguh ïa la u kpa, kim treh kohnguh ïa la u kñi, ïa u mama, ïa u hynmen, kim kheiñ snep ïano ïano ruh, haba kut ki long kum kine ki masi tlang, kine ki masi tlang kiba shu ïa beh huri hur, kiba beh, nga la klet ha ka por ba nga ap masi ngi ong be masi huri ne ngi la ong kumno. Hynrei kata ka mut ba ka jingïa shang awria kaba kylleng kylleng kaba jur tam kaba jur ha kine ki longkmie kiba la don khun lypa shawei. Nga ong ïa phi paralok, kane ynda phi la heh la san ruh lashai lashisngi ïa kitu ki khun jong phi, nangta lada phin sneng ruh ym long namar ba kim dei ki khun jong phi, ka lok jong phi kan ym shah liang ïa phi lada phi sneng ïa ki. Kaba ar pat la long ba lada phim sneng ruh kine ki ïa sait lah, ki ïa leh dakaid. Plus nalor kata ynda phi la don khun, ka jingtrei shitom jong phi, lada kine ki khun jong phi, kine ki khun kiba phi la don lypa na kane ka kynthei kim ai burom ïa phi kum u kpa, kan sa don ka jingkthang bad ka jingktah ïa phi hadien habud. Namar kata ka daw nga pynshlur, nga pyni ba ka bha shibun ba phin ïoh ïa ka kynthei kaba samla, kaba phi ïoh ki khun ki kti kum ma phi hi. Dei une u paralok jong nga u ong kumno mynta ïa nga, ong leh kumno phi ra, ym lah shuh ban ïeit, ni la ïeit palat ïa ka. Balei u ïeit palat ïa ka? Dei namar ba u la shah teh shah khum ha ka jingsngewtynnat, ka jingshongkulai bad kane ka kynthei. Mynta ngi phai na ka pok ka Baibl kaei ba ka ong ïa ngi. Ngi pule mynta ka ong kumno. Sngap ma phi ma ngan pule ma nga. Ha khmih kawei ka kynthei ka la wan ïakynduh ïa u, ka mut ba une u paralok jong ngi lane mano mano ki shynrang kiba don ne kiba don jingïeit kiba dang ïa mynta ki dang ïa mon samla bad khaip saw. Ka riam kum ka nuti senti sniew kaba don ka senti sniew ha ka dohnud shibun. Ngan ong ïa phi don katto katne ki riew kynthei kiba la don khun shawei namar ba ki shah leh beiñ ha u lok lane u dei u lok ki ïoh da u riewkai. Ki ïoh da u riewkai. Te mynta pat ki shah ïeh, ki makse ban wad noh shawei. Hynrei kaba nyngkong pat ka balei ki jied ïa u riewkai. Don shibun ki shynrang kiba bha, kiba ha ka jingim jong ki ki la dep kyntait. Balei mynta ynda ki la shah kyntait ha u riewkai ki sa pynbieit pat sa ïa uwei na ki paralok jong ngi uba dang samla. Te mynta ka pdiah khlem raiñ khlem akor. Ha ïing ki kjat jong ka kim neh shong shu shang shane shang shatai, shibit ha lynti bah shibit ha ka lynti ïew. Bad ha ki ïa bad ha man ki lad ka rieh syntiat. Ka bat ïa u, ka doh ïa u bad ka khlem rem khlem raiñ ka ong ha u, nga la dei ban tyrwa bad mynta ban tyrwa jingkñia bad mynta ka sngi nga la pyndep ïa ka jingteh kular. Te mynta nga la wan kynduh ïa phi ban wad ïa phi bad nga la lap. Nga la siang pynitynnad ïa ka palong jong nga da ki rajai, nga la tap ïa ki da ki tyrsiang na Egypt. Ale kan ngin ïa pynkdang da ka jingleh ïeit haduh mynstep, ïa ngin ïa pynsngewbha ïa lade da ka jingïeit. Sngap ha, ale ngin ïa pynkdang da ka jingïeit haduh mynstep bad ngin ïa pynsngewbha ïa lade da ka jingïeit. Kata ka mut ka jingïathiah tnga, naba u tnga jong nga um don ha ïing, u leit lynti jngai, u la rah shipla ka pisa. Bad u tad ynda pyllun bnai un sa wan phai. Da ki ktien phon suda ka la khroh ïa u, da ki ktien jylani ka la pynngop ïa u. Mar kumta u la bud ïa ka kum u masi shoh doh, kum u masi shoh doh. Kaei kata ka mut ba shu bud ungto khlem jingmut, hap ban kit ïa ka lyngkor kaba khia. Kum u kairang ba la ngat shang ka wiah, haduh ba un da pynap u la pei, u nam pynap u la pei snier. La kum u sim ba la tur ruma sha ka jingriam, u khlem da tip un sa wai la ka jingim. Te mynta phi ki khun, te shah shkor ïa nga da phi kiri ktien ba nga kren, wat eli. Ïa bun ba ka la tangon ïap, byllien ba ki ba khlaiñ tam ki la shah ïap ha ka. Ka lynti jong ka ka long ka nuti sha ka nurok, ka noh arsuid sha ki niamra, sha ki niamra ka jingïap. Sha bun ba ka la tangon ïap. Kata ka mut ba don shibun ki shynrang ki ba kren pyrshah ïa ka jingbatai na pok ka Aphira, Aphira, na pok ka Aphira channel, ki ong ba me Aphira, me kren kulmar, mem tip ei ïa kaba me kren, kane ka jingkren jong me ka long ba bakla suda. Mynta ki leit ngop ïa kine ki kynthei khaip saw, ki leit ngop ïa kine ki kynthei khlem akor, kiba ïoh na surok, kiba shu leit ïakynduh thiah tnga ïa awria shane shatai. Ki sngew ïa lade ba ki dei ki hero, kiba khlawait, kiba lah ban leh katba mon, ba ka kynthei kano kano kynthei kin ym leh. Hynrei haba kut ki leh kumno pat, hadien ki shu long tang kum ki shynrang ba dih kiad ïap haduh ban da la pthi ka dur ka dar, ïap syndon ruh, ïap ka jingmut jingpyrkhat, ïap ka mynsiem, ïap na nong sdang, shu ïap ei sha nala shane shatai, ka jingdih kaba i sangsot haduh katta katta. La jin lada ki wad da kawei ka kynthei kaba bha, kaba don burom, ki ïoh khun kti kaba ïeit kaba burom ïa ki, ki ïoh khun kti kaba ïeit ba burom ïa ki, kin sa suk mynsiem, kin sa long briew man briew. Hynrei mynta pat ka lynti jong ka ka long sha ka nurok bad ka noh arsut sha ka niamra da ka jingïap. Sa kawei pat ngan ong ïa phi, kane ka jingpule nga pule na ka kitab Phawar ka lynnong kaba 7 bad ka dkhot kaba 10 haduh ba 27. Mynta ngi pule napoh ka kitab Sirak ka lynnong kaba 9 dkhot ba 8 ka ong kumno. To phai lyndet ïa la ki khmat na ka thei bhabriew. Bad wat peit seh ïa ka jingbhabriew ka kynthei, bun ki la ïaid bakla da ka jingbhabriew ka kynthei, bun ki la ïaid bakla da ka jingbhabriew ka kynthei. Ka pynmeh ding ïa ka jingkwah brai. Ngan ong ïa phi, bun kine ki single mom kiba nang bha ban leh style, kiba nang bha ban leh style, ki nang bha ruh ban pynbiej ka ktien ka nia lane ki nang bha kumno ban pynbang, ban pynthiang shynrang, ban pynngop ha ka jingïashong, ha ka jingïa, ban pynngop ha ka shang kawei jong ki. Te mynta ngan ong ïa phi, lada phi i ba ka bhabriew ma kane kano kano ruh, wat ju ngop ha ka jingbhabriew ka kynthei, bun ki leh bakla na ka daw jong ka. Te khublei shibun paralok, nga kyrmen baroh phi ïa bit phi biang, phi shait phi khlaiñ, la slem khlem pyllait video shuh, hynrei la slem, hynrei lehse na kane ngin sa peit ba ngin sa lah kein ban ïa pyllait video biang na ka por sha por. Don shibun ki paralok kiba peit, kiba buh ïa ka jingkylli hapoh ka Aphira WhatsApp account, don kiba lah ban ïarap, don ruh kiba nga shu sngap la sngap, sngap ei, hynrei sa peit ïa kaei kaba nangne shakhmat, kaei kaba ngi lah ban leh. Bad kumta don shibun ruh kiba send ïa ka message, ei Aphira, khublei shibun na ka daw ka jingpeit ïa video jong phi, la lah shisha ban wan wanrah ïa ka jingim da kumwei pat. Te trei shitom, leh ïa kaei kaba phi leh, kit khia ïa ka jingim la jong. Pule bha ba dang pule, bylla bha ba dang bylla. Ngi don la ka jong ka thong, kynmaw ba ka jingim jong ngi don ha pyrthei, ngi hap ban ïakhun shibun ki jingeh, hynrei kumta ngin ïa jop beit, ngin ïa jop beit paralok, ngin ïa jop beit, ngin ïa sa ïalong beit kiba khraw kiba hadien habud. Khublei shibun paralok, samla Aphira Pura na ka Aphira Channel.